Ka jingkhublei ïeit ka long ïa phi iwei pa iwei kiba sngap ïa kane ka Morning Manna ha kane ka por. Ka phang ba ngin ïa puson ha kane ka por ka long, hato phi la sngewskhem ïa kaei kaba phi ngeit? Ka jingngeit kaba nga kren hangne ka dei ka jingngeit kaba ha U Jisu Khrist, ka jingngeit kaba ha U Blei uba im. Paralok ba ïeit, ka long kaba donkam ba ngin pynthikna ba ngi la sngewskhem ïa kaei kaba ngi la ngeit. Ka jingbym sngewskhem ïa kaei kaba ngi ngeit ka pynlong ban artatien, ban synjor ka jingngeit, bad wat ban phai dien ruh na kata ka jingngeit. Lada ngin kylli balei ki briew ki leh tlot, ki artatien, balei ki briew ki phai dien wat haba ki la ngeit, ka daw ka dei namar ka jingbym sngewskhem lane kata ka jingbym sngewthikna ïa kaei kaba ki ngeit. Hynrei ki briew kiba la sngewskhem ïa kaei ba ki la ngeit, kin ym khih wat la ka long ha kano kano ka rukom ruh. U Joshua uba la sngewskhem ïa kaei kaba u ngeit, u la rai kut ban ïaineh ha kata ka jingngeit kaba u ngeit. U ong ïa kita kiwei, lada phim dei ban shakri ïa U Trai, to jied ma phi ïano phin shakri. Hynrei ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Kata ka dei kaei kaba u Joshua u ong ha ka kitab Joshua ka lynnong ba 24, ka dkhot ba 15. U Joshua u nud ban ong ïa kine ki kyntien, ka dei namar ba u la sngewskhem shispah na ka shispah ïa kaei kaba u ngeit. U ong ïa kiwei, lada phim sngewdei, to leh kaba phi mon. Hynrei nga ngan ngeit bad ngan ïaineh ha kane ka jingngeit. Kata ka dei kaei kaba u Joshua u kren. Nangta ngi ïohi ruh shaphang u Apostol Paul, kumno ba ma u ruh u don kata ka jingsngewskhem ïa kaei kaba u la ngeit. Ha ka shithi kaba ar sha u Timothi ka lynnong ba nyngkong, dkhot 12, u ong, namar kane ka daw nga shah ruh ïa kine kiei kiei, pynban ngam sngewlehraiñ. Namar nga la ithuh ïa uta ha uba nga la ngeit, bad nga ngeit skhem ba u long uba lah ban da ïa kata kaba nga la aiti ha u hamar kata ka sngi. Ka jingsngewskhem ïa kaei kaba ngi ngeit ka pynlah ïa ngi ba ngi lah ban shah ïa kiei kiei baroh kiba wan pyrshah ïa ka jingim ka jong ngi. Kumta ngi ïohi ha ka shithi sha ki nong Rom 8 lynnong, dkhot 35, u Apostol Paul u ong ba ka lanot lane ka shipa, ka jingduk ka jingthngan, kata ka jingma lane ka waitlam, ka jinglyngkhuid bad kumta ter ter, u ong kim lah ban pynïakhlad ïa nga na ka jingïeit kaba ha U Khrist Jisu. Lada ngi la sngewskhem ïa kaei kaba ngi la ngeit, ym don ba lah ban pynïakhlad ïa ngi na kata ka jingngeit kaba ngi la ngeit. Ka jingsngewskhem ïa kaei kaba ngi la ngeit ka pynlong ïa ngi ba ngi lah ban ïeng skhem wat hapdeng shibun ki jingeh ki jingleh kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. Kumta paralok ba ïeit, ka jingkyntu ka jong nga ka long, to ngin don kata ka jingsngewskhem ïa kaei kaba ngi la ngeit, khnang ba ngin lah ban ïaineh haduh kata ka jingwan ka jong U Trai. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen.